Ka Central Scheme Monitoring Committee jong ka BJP Meghalaya hapoh ka jingïalam u Bah A L Hek kum u chairman, ha ka 19 tarik u Jymmang 2022, ki la leit jurip ïa ka jinglong jingman jong ka Interstate Bus Terminus, hadien ba ka seng BJP ka la ïoh pdiang ïa ka jingujor ba ka la don ka jingtrei torti ha ka jingshna ïa kane ka projek kaba 48 klur tam. Ha kane ka jingjurip, ïa u Bah A L Hek la synran lang da ki nongïalam jong ka BJP Central Scheme Monitoring Committee jong ka East Khasi Hills, kata i Dr. Bernadette Lyngdoh, u Bah David Kharsati, bad la don lang u Deputy General Manager ka MTC u Salseng A Sangma. Ki nongïalam ka BJP ki la leit jurip ïa ki kamra kiba la jaw um, bad ïa ka jingsdang orpait bad ka jingpei jong ka ISBT kaba don ha Mawïong. U Bah A L Hek hadien ka jingjurip u la ong ba kane ka komiti kan sa phah ïa ka kaiphod sha ka sorkar pdeng ban pyntip halor ka jingpyntrei torti ïa ka jingtei ïa ka ISBT. U la ong ba ka jingwan jurip ïa kane ka projek ka dei hadien ba ki la ïoh pdiang bun tylli ki jingujor bad khamtam ba ïa ka ISBT la tei lyngba ka jingbei tyngka jong ka sorkar pdeng lyngba ka North Eastern Council kaba kot 48.31 klur tyngka. U Bah A L Hek u la ong ba ka BJP kan sa dawa na u Myntri Rangbah ka jylla ban phah tohkit mardor ban lap ïa ka jingshisha kumno la pynlut ïa ka pisa ba 48.31 klur tyngka ban tei ïa ka ISBT. Phi ïa ka jingtrei torti ïa ka dei hadien ba ngi jurip, hangne la pynsakhi da ki nongtrei jong ka MTC kiba la batai ïa ngi ba ka dei ka jingtrei ka long kaba torti ha baroh ki liang. Ngi don na ka liang jong ka Central Scheme Monitoring Committee. Na ka Central Scheme Monitoring Committee ïa kaba la ai bor da ka BJP, ïa kaba ngi dei ban monitor ïa baroh ki scheme jong ka Central. Te ïa kane ngin ai ka report sha ka Central, ngin ai report sha ka BJP, National BJP, bad kumjuh ruh ïa kane ka funding agency kaba dei ka NEC. Kane dei jingsdang, kane dei jingsdang. Ngin shna program naduh mynta hi ter la ter. Kat shaba don ki central scheme ngin shna da ki program, ngim lah ban ong ba ngin leit lut baroh khoit, hynrei ter pa ter ngin bud mynta ïa kano kano ka project kaba sponsor ba fund da ka central, ba ngim kwah ba kum kane kan jia. Ha, kane ka dei ka jingbud sdang bad kiba trei, ki contractor kiba trei ruh ki donkam ban pynïeng ka shkor jong ki, namar ngin ym ailad. Ki nongïalam ka BJP ki la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia halor ka jingshah shim kabu ki paidbah ha ki nongñiah kali kiba la ïoh ïa ka dor kaba rem bha. Bad ki la kyntu ïa ki bor ba dei khmih ba ki dei ban pynthikna ba ki paidbah khamtam ki nongjngohkai ba kim dei ban shah pynthut. Ha kaba ïadei bad ka jingsaphriang ki khubor ïa ka jingdon ka kynhun kaba lum pisa be-aiñ 150 haduh 200 tyngka na ki kali kit mar. Na ka liang ki nongïalam ka BJP ki la ong ba lada ka don shisha kum kane ka jinglum pisa be-aiñ, ym dei ban ailad satia ïano ïano ruh ban leh ïa ki kam be-aiñ. Ka don ruh ka jingjia hangne hapoh ISBT kaba kiba bun ki briew ki wan kit ki mar ki mata. Ki ong haba ki wan shim ki mar ki mata nangne, don ka kynhun kaba lum na ki 200 tyngka, kam ai kano kano ka receipt ne kam ai kano kano cash memo. Kaei kaei kaba phi don ban ong halor kane ka jinglum pisa be-aiñ? Em, lada don kano kano kam kaba ki leh ïa kaba long be-aiñ, ngi ngim dei ban shah ïa kata, kum ka sorkar ngim dei ban shah ïa kata. Lada don mano mano ba leh jubor ïa ka bym dei, ka leh ïa ka be-aiñ hi kein, ngi ka liang ka sorkar dei ban wanrah ïa ka report sha ka sorkar, ba ka sorkar ka dei ban shim immediate action ïa kum kita kiba leh be-aiñ ha kano kano ka jaka kaba hap hapoh ka state Meghalaya jong ngi, khamtam ha kane ka center jong ka ISBT. Ba ki passenger hi ki ong ba don kiba charge haduh 800 tyngka, don kiba charge 1000 tyngka, don kiba charge haduh 1200 tyngka ruh, tang ban leit nangne shapoh Shillong. Kata ka long be-aiñ. Na kata ka daw nga la kren ïa u Deputy General Manager mynta ba u dei ban pynkloi noh ïa kane ka prepaid taxi kaba dei hangne, khnang ba ki paid tourist kiba wan nabar lane ki passenger kiba wan nabar kim dei ban shah harass ha kane ka center. Phi i kumno ïa kane ka jingtei ïa kane ka ISBT hangne? Lah ka long ne em kata ka project kaba treikam ne ka project kaba pulom, namar ba haduh mynta ha ka shi sngi ki bus kiba wan ïeng hangne ki don tang hapoh jong ka 14 ne 13 tylli. Namar lada phi kwah ban shna ïa kum kine ki project ISBT ban ong ban don tang 12, 14, 20, ki la long kaba duna palat. Namar ba ki tourist kiba wan sha ka state ka jong ngi mynta man ka por ki don da ki phew phew hajar ngut. Lada ki wan ka bus tang sha 50 tylli, 100 tylli, haei ba dei ki bus kin ïeng bad haei kin pynhap ïa ki, kin pynher ïa ki passenger.